Office jong ke Commissioner and Food Safety kelalait ban pak hang kredap ya kawai ke dukan bam kabalatip kerteng kum ke cozy bar and restaurant kabadon hasau furlong but kalapan sange shipor ya ka license jong kedai kedukan kani kijing pa ban khang ya kedai kedukan kedai hadin bagatanan kalalabi kijing lesi habai dei bet kimar ba mardi kumju bakamdon satya kijing le khuid le suba hapo kedai kejaka habakren shikalat batai kubor ke Deputy Commissioner Food Safety Enforcement ke kong BDS Mukim kalaong bakani kedukan lapa khang shwa shipor bat ketanat kan saay ke kaipot syabaro ketanat ke bedai ban kemi ban bishar ya gani ke jingkon bat kiwei ke benta jong kedukan ka kong Mukim kalai thu ban nakapor syakapor ke jupan long ke jing jurep ban pej benia ya ke khuid ke suba jong kedukan bam ha ka thany bat dangsian ketanat kalawan ban jurep ya ke cozy bar restaurant bat kadang long ka bibit ka biang kumba ka pawiyang tu social media ti ka jabo adwo ka la ben kenyi ki kendon jong ka food safety but kani ka lalong ka very serious matter ti nakaliang jong ka commissioner of food safety nila shutdown try ka temporarily kanawan yo ban le yaki badon kambaro kat kum ka protocol as prescribed da ka FSCCI Aladon license. The license can suspend. Kadang ab baki niki food safety officer can one raing ay ka report jongki ke ega jing lap jongki ke ega jing shim jongki te nansala ban page pade ke ega kat nupor ni laban put on hold. Kadai na tu restaurant ho iya site tiar satu shawa angkramo tu gede go angkram. Menye tingang adang let tang katu kawai na marba ka pi kam de ka besok man sulit supit man sumi ban let kiwi tm na marka kam jungi kam long kumta ni haban ya detail ya ki jingron kam kat kum sya kan tingi na kada kan chimpo dingi bangin le batang kawai ke inspection ro definitely kan don ka fine ngam nang ban ong ye kata tat hadu bangin dala yu ban shim bishar kum ka report ka baki niki food safety officer can support up sanga minsa laban pet padai kita por sa kapon ngilit but judan balaban yo por ban shong klik ti office but buat nakaliang jongaru ngalen ti ngimla pade ban ong ba kanu ka ba khuid kanu ka ba jabo ringong ipi ka nilili ka cozy bar ka bang idang let mene kanili hau benai dang shen dang suwan dang dep inspection dang dep one check dang dep pet namar ngidon go ki initiative ngam kabangi initiate yaki bakin le on hygiene rating ti hakitu ki por kabang le inspection kabangi le yakini kabyang kabit na dong sodong tenre kai ka bichiar angkhat pade hakini ki khandiat benai ngim laban tip ye kata ti imat long nakaliang jongki pade kala long hadukat tu kan ka kajing bom kenbriu kapala long sa papalat kini kala kala pen kenya ka an kat kum ka schedule 4 jong ka food safety and standards act ara jari kani kalong kaba yanga bangan ong ba babali na kai ka daw bakini kim ken snap ya ka food safety ti lesi ka long kajing kensting ke jongki hakabe dei bat ka bam ka di mo ka kata ka bangyong ka seafood na ka benta jongki pat nong bam baro ngela ai yaki ngong ipi ngela ya la palat ya ke ka bangi dei ban le ngela ya sha ban betin ban yalam yat lenti ki hakarukom ka bedai ngila ailut iki bat bor bat buit bat por bat sor bat jing he kai bat training bat inspection bat nadong shodong ngila long lenient laban ong hakini ki por bat kisngi ki ba ladem te lanyo atang gitu ki ba lalong sa palat sisa upot kata kamut ngila asim drastic action nang tuang tu ban ngila khang tinrei nang ni sakmat kani gede warning ya baro ki nong de marba mardi ki restaurant ki bar nang ta ki tea stalls nang ta ki cafe nang ta ki guest houses and
hotels and everything ba ki day ban ha ban shim khiah ban pen biang pen bit ban le khuid na marba nang ningin ya ngin nom map shu yano yano ruya nang ningin ya ngin nom map shu ngin ha ban take a very strict action kan naga benta ka jingkot jingkhia jong ki pat nong bam nong di kalong ka basir khaya du kata kata naga benta ba mo ka ba ka jingle ka bom khen brio jong ki ka kta ya ka kot ka khia jong ki nong bam nong di ka kta ya baro na du ikhlong hadu ki rangba ki temen kisan bat baro tikane kalong ka ba nakaliang jongi ngila ay kani ka warning lingba kani ka lat pathai kubor lingba jongphi ka phila ayeng kani ka por na shimre ka kabu ban pentep shiki pai ba baro bakin kit khia ban le ka ek kamram namar ba nangni shakmat ngin hap ban shim action but kani kan long strict action hot ka de kata kumangashi ong barabor but food safety is everyone's responsibility ka food safety hi babin yo hi ka food ya ka bam ka di ka khot ka balat ni ki jingma day ban shet ban tiu ban pen kre pen krom ya ka ban de ya ka ha ka jaka ka khot ka bit ban shet ya ka bam ka di ki dukan ki ba bit ban de ya kini ki jat jing bam jing di but nang ta ba de ya ki pat ba ro kum jo bakin long ki ba pet perman ti nakaliang ka jongki barabor ngi ju penslur bagi deban wan shakhmat ban bu ka complain ke jongki ngi long available nakabenta jongki pat ba te hajaka ba pin lecture social media ngi pi ba ngalong ka ba ya ngi ha ka food safety ba ngin phai ban pet balani bangin pet ya kata ka social media but ke jingtip jongi halor jong ka jonga ru ha kalor jong ka ni ka banta ka long ba ki don ki well wishes ki ba shimkhia ban pha yanga ya ka tu ka video limda kumta ngam ju don por ban check social media but na ka daw le si la da aya social media kanum la ban poi singi hadin slim por ten re don bok ngong ko mga laong ba ki don kini ki well wishes ki ba immediately ki pha ingi ya kini ki video ki pha ingi ya kini ki complaints ti ka long ka ba ka klo yangi bangin take action ti ngi penslori ki pa ba ban file ki complain ki jongki kin file ki complain ki jongki but kin laban one show office nang ta ki laban let ka portal jongi ka food safety connect kilaban file ki complain jongki hangto but nang taru mentangi don officially ya uni u state phone number uba kilaban file ya ka complain but chen pin sa yu iya kini hakabangin kini ki restaurant ki guest houses but kiwi can happen display can happen display ya uni u state mobile contact jongi hakaba ki pat ba kin laban file ya ki complain ki jongki mdei tang lada ki shamba ka to ka restaurant kabaki legbam kambiang kambit ndri ki laban make use uni uju number ban file ki complain ki jongki shangi directly but kani kan long ka ba klo yangi ban yo ban take action lakhang hot nadu men yang alawan dalade personally yang alawan men step chat ye but menta ki officer jonga laingot ki dang don hang to ban pet ban le lo ki badon kam kat kom ka protocol ti reina do men neng la khang ni la issue ni la ai temporary emergency shutdown